Uba bantai dor lingdo MLA Mawkynrew konsensi ubadairu menteri bapdi pe ya ketenat karep kereang bat ketenat ilek kai sport ka sarkar jela ha ka step siningkong lahiar ban Jurip ya ka jaka jngohkai perthai bapau nam Laitlum da ka jingtmun penjana syusyu ya ka ban kentiu ya ka yok kot kinong sang sinong katai kisnong ha ka ni jinglit Jurip la sanlan lang yu menteri do Vijay Kumar commissioner and secretary ketenat kam jngohkai perthai ka sarkar jela ki rurang ba kinong yalam sinong bat ki kuai ka jingtmu ka ni ka Jurip kolong ban yamir jingmot ban simikilat ban kentiu syusyu ya kam jngohkai perthai ha ka tai ka jaka Maka Laitlum ketika wei ka jaka ka ba itnat ba bagi beriu nak borok ka jela na borok ono na kari India ai ba na syabar kari India gi beriu ki wan kai po Laitlum bon kai ke itnat jong ke jaka stai bat ke jing temu ke jong ngilong bangi kwa banang upgrade banang pen itnat banang yarap ya ketika sinong bangi nang yo ban thau ya ke jing don kam ki babun ki jing don na phle i ke wei dai bat ke jing don kam ba ki beriu ki wan i don't come ki proper toilet ki babiang i don't come ki jaka shongkai ki babiang i don't come ki restaurant ki babiang i don't come ki lentik sen kien ki babiang te dai na ta daw ni sawan page bat gi jingtmu go jonga bat ke jingtmu jongka tourism department kalong ban nang kentiu kam jo kai po jela jongi dai na ta daw sawan yalam ursar man yakunto bat ya wedai ba tairu ngatarai nginang la ban le ba kombo plei ba kitu ki fans bangi care plei katu ga ke scheme ga bangayo last 2 years ngan itu ipi ke bangi ya penbaik pat ngilayo ban care nama katu ga jaka bangi one page mane kadi jaka ba si hab ki brio men saw plei don ke bayap ru tinglayo care no di fencing banum pat banum weng pat ya ke jigi tanat jong tu jaka banum pendu ya ke jigi tanat jong tu jaka ke Mawkynrew CNRD block ni tu ipi ke wei na ki block ke babun pelat ki jaka jngohkai perthai tangba ngani tu ifi bangim pat explore lut ki babun ki jaka mdai tang hang ni sha Thynroit ki bun nangta hapo Thynroit lu den ke wei ka shat kon ke itnat ba ngin sawan ban pai wei singi kumno ban shna viewpoint hang ni Jongksha ru kani kan shat banok steru banok kadu ru itnat ba ki bang bun ki jaka ngau ifi bangin haban explore bangi haban pen itnat ru ban shna susu ki viewpoint ban shna ki jaka bagi beri la ban wan kai kani kan TV ka tourism gede koi ka ban yo ban island ban yo kam yo jam ni kana jong public ban na start yo kam yo jam ban ni scam la dangila ban penjanai nila ban great kambun ki opportunities na ban taki kena jungi ki babun ki badon sap mau ipi kan kam tamalong na liang jong government ke ban china ke ban dapat ai kan nila ban ong tin ai society nila ban ai ki cooperative society la ngin ai ki group ki bagi ki SSG mo server group kita ki bro bangi persang Hadin kani menteri loya kechan nakasnong Thynroit lengba kawa omlo sakasnong Jongksha ban Jurip ya ka surok kaba on pensdang no sen kaban pyniasoh iteki artili kisnong uba bantai dor luong ba kate ka surok kan penmentoi kini ki arsnong bat kan dondu ka jingking nolor kate kawa omlo hagani ke jingya kejat ban Jurip ya surok ledon langro ki ofisa ketenat blue di roads bakun thup uba David Pongrob executive engineer usodar snong ka Thynroit ba harkin warji usodar kasnong Jongksha ba ulet khatsono lembat kwe